Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po ania Fire Brigade Shillong. Regat bat ka Fitorium, ka dukan ki tiar kilan met ka babhatam, hakador ka babit. Kumbabam jaman kasngi Kumba di ka umban Jeng it jonga kabanga ayapi Dalay lay kanom kala Kerteng jonga di Anderson Damon Wararpi Syong sa mulai pumuri di ngadi kun jong iba Anthony War bat i mlay jong ai kerteng i Magdalene Warlarpi Jing i jonga kabanga ayapi Dalay lay kanom gala Ko jing sedang jong aku mulong ruai ti nga sedang haka rta ka hiap hai ken nga sedang di kelas tu kapur ti ngai keduk ki perlok ki bai juer ruai lang kiba ya setunat lang ya kajuk jing ruai ting ya kelalong perlok ti hang ta sedang bunuh bukan ruai ti Henry bandan haka music ti nadut lang di school ngasi let idan imam ajanga ibadan ka music school ti ngasi let hang tu haka school jung i ngan let tam ya ka gitar ti ski kum ta hinga stem gitar bai porang di school ti Henry ban sedang hi kum unong ruai ti nga sedang duduk bang let college Dalay lay kanom gala ngaku unong ruai ti ki bla influence nga hik bangan long tong nong ruai ti nga just na bat skap ya kaban kui kaban na thina ribilat bujukot ka McFly ti udar way front member hang tu kerteng u Tom Fletcher ti ka influence bang ayop ha tadi na tu kaban hi bakum no bangan ruai but ya ka genre le di pat ri bang asyem pat ya influence ki ri ka genre jong ka bang asyem pat nga khot ildik ithui le di kum ta nong ruai kasi contemporary ti hajuk ko porong arwai kini ki kasi folk songs Shan man hakni bang penbi ka kan om kelat ha ka bang ya recording ngai trailang bu Jeremy Maulong basa ni ha siap golfing sto ti bathoi ka jingrai ti na dan wi porlok badan stisha Amerika bagi udio artis ustia ti nga onga bling sedang nak wi ka jingrai ma begini liat lang ya ka lyrics jong tu ka jingrai nga thok manga ti ka ya ka music ru nglashna ti mo ur la irap lai nga om pe liat kom ta long la ai jimbot lang Dalay lay kanom gala Ti kum long thok jingrai dong la thok bun hi jingrai ngasi yarap ha hi mani ka banga ngalet bangan dan hak koya dang si penthok jingrai nam ta koya hi mani tinggal aja bentuk nampak ki college bubun ki dan kam ki dan ki function UU dia mengajar apa haru kedai ya kasih Anthony College Music Department ya ketu nak bentuk ketu teli ki jurai Jingrai terbun hingga nak thok melak cu banyo hi kan teli kidan ti Henry kumta ngasi Arab Gibril ngapen thok Gibril ti Henry ki belong official nga menta te bah penmi hi bang long ki badi ki solo jonga te kiri kita hi ki lai teli ko bi jonga ka bang penmi akan riu de ka kendet ka bang penmi mission snam ha u banai me kan kala ka bang penmi shan men ka di Januari te kita hi ki lai teli bang penmi te ngala upload iki tu ki jingrai ha pila banyo na borok hot kini ki online na borok hi ki bakan thup ya ka Spotify nga la plat hang tu ki iTunes Apple Tunes te borok hi ki online stream ba pila ban skap online ni jingrai kitu hi borok ti ha ka YouTube lu ngala upload iki tu ki music video ti ka channel jonga kerteng Anderson Wararpi
ngadon ka ban nga don hakui ka ban ka bangi khot ya kerteng ka Equinox ti mga hang tu ngarwai tinggi don saungut brok khot ti ka ban jungi te ngim dei than to ka ban ka ba ngitam acoustic bet kum bakilong ki jirwa jonga ngitam kum tu hingi ya bi acoustic ti ki kum ka ban tingi perform bun bhang yo ha ki ni ki jingi tho ti ki don ki shows ki gigs ki bangi yo te kadai kum tahi kum long roi bangi la ban kamai te kadai tang takalat hi You're needing your space to do some navigating. I'll be here patiently waiting to see what you find. Habang perkat ya ka jingrai ko bi jonga ta kadai ka jingrai ka ba nga tho de husnam arja khat san kadai ti ki banai telang Januari ti nga thoi ka jingrai ti ngala sedang mandek recording buat i ba randap kharsieng nanti ha luwa lasbia luwa lumpering ti ka recording kalong tang ai le recording buat i lah jingrap lang jong iba dasman sun ti ski kum tu ngala don ka jing perkat ada beli recording hari kam don ka jing buat bangan le ka music video ti habal adep ka jing ruai ngapen skap gi bahye ngasam ngapen skap gi perlok projor ki ong ta ka jing ruai kustenat dari tu ko bedang sedang ningkong ti ngaklam poi perkat ba kin sung tenat ngas perkat ong ka long tang ka achievement jong aku bu nong ruai bangan ko ban record ni ka jing ruai ti hendri ba kila yo ta ka jing I mean sim na baro ba kustenat ki jing ruai beli family ka music video di hang tang sedang melihat music video di jing syaka jing ruang ada berkon 2015 di hadu ban penbi music video paka hadu usnam arjakan rio kadai hau benai Desember ngas sedang melihat shooting yang tak taka video long ka release pada kaduk ka arfratrik u Desember tu arjakan rio kum usen tiêu ba phu itana phi long kum ke message ke bangala ban ai nam ta jong phi bro ki peranong ruai ki para samla tim dei ki peranong ruai ru yenu ru ki samla ki badan hakanunu ka sap hakanunu ka liang ru te nga ai kata ka message phi ba ke bapidan ya chkamat dei bangi ngin kopi ni ki wei pat henry le hi bentai bentala jong haka jingla la jong re penjana ya ketu te compare la ka dei hakanunu ka liang ru henry ka dei ka babha ya chkamat bat sin ka sngi pen siok khai hi to so mo le da ka jing shit ham ha ka jing janai ba hang tai ngin sa kiu shkama tinga ngadon ka Facebook account ngadon nga ai kerteng Anderson Damon Walarpi bat ka Instagram account ru ngadon ai kerteng Anderson 0YNWE te phila ban ye kendo ing hang tu si fidan kum ki ko ban tep kham nya chpang jonga kwa ba ban khot de si ban roi shno de pidan te phila ban ye kendo inga kum ta Instagram ba Facebook